Ïaroh ïa U Trai. Para bangeit ba ïeit, ki khun ba siewspah jong U Blei, ki khun ba ïeit ki jong U Blei. Une U Blei uba nga shakri, une U Blei uba ngi ïeit, u long uba bha. U long U Blei uba bha. Ka jingbha ka jong u kaba nga ïohi. Phi long kumne, bad kaba nga long kumne ruh, ha ka jingbha ka jong U Trai. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, wat klet ban sngewnguh ïa ka jingbha jong U Blei. Phi dei ban ainguh barabor ïa U Trai. Dei ban pyndon burom ïa U Trai. Dei ban leh burom ïa U Trai. Namar une U Blei uba ngi shakri, u long u Syiem halor ki syiem, U Trai halor ki trai, U Blei halor ki blei. Ka bneng dei ka khet jong u, ka khyndew ka dei ka jaka ïuh kjat ka jong u. Ka burom dei ma u uba dei hok ban ïoh lut baroh. Ngi dei ban ai lut sha U Blei ka burom baroh ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga kwah ban pynsngew hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta. Nga wan sha phi, nga ïakynduh ïa phi lyngba kane ka lad, lyngba kane ka kabu U Trai u ai ïa ngi. Kumne kaba ngi long, nga ong ïa phi, ngan ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Ki mat jingduwai ïa kaba U Mynsiem Bakhuid U Blei u buh ha ka dohnud jong nga, u kyntu, u pynshai, u ong ko khun jong nga, to duwai na ka bynta kine kiba thrang bad kiba sliang ban shakri ïa U Jisu. Duwai na ka bynta kine kiba kwah ban leh ïa ka mon ka jong U Jisu. Duwai na ka bynta kine kiba ki da kwah bad ki da thrang, ki da thngan ban pynsngewbha ïa U Jisu. Duwai na ka bynta kine kiba kwah ban im bad U Jisu. Duwai na ka bynta kine kiba kwah ban bud ïa U Jisu. Duwai na ka bynta kine kiba kwah ban ïaid ha ka lynti ka jong U Jisu. Kine ki mat jingduwai ha kane ka por kaba ngin ïa duwai. Hashwa kaba ngan duwai, hashwa ba ngan pyndem ha ka jingduwai, hashwa kaba ngin ïa duwai, nga kwah ban ong ïa phi baroh, pyllait ka por ba kordor jong phi. Shim ïa kane ka kabu, shim ïa kane ka lad, ïa duwai lang bad nga. Shim bynta ha kane ka por ban ïa duwai lang ba U Blei, U Blei jong nga jong phi, u ïohi ka dohnud jong nga, u ïohi ka dohnud ka jong phi. U tip ïa phi ha kano kano ka jaka kaba phi don. U tip ïa ngi, u ïohi ïa ngi. Phi tip ne em, ki khmat ka jong U Blei ki tyngshaiñ sha phi. Phi ïohsngew kane ka por, U Blei u ïohi ïa phi. Shim bynta bad nga ha ka jingduwai ïa kaba ngan ïoh ban duwai na bynta jong phi. Hashwa ba ngan duwai na ka bynta jong phi, nga pdiang ïeit ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist. Nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ha ka kyrteng kaba im bad kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi uwei pa uwei baroh jong kane ka por. Hashwa kaba ngin ïa pyndem ha ka jingduwai, hashwa kaba ngin ïa duwai, hashwa ba ngin shong ïa ka kjat ka jong U Jisu, hashwa ba ngin pynrit ïa lade ha khmat ka jong U Trai, nga kyntu ïeit ïa phi, nga ïawer ïeit ïa phi. Shim bynta ha kane ka por ban shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, ban sngap ïa ka ktien jong U Trai, ban pule lang bad nga ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban pule hapdeng jong phi, kata ka dei na Gospel jong u Mathaios 5 lynnong, ka dkhot kaba 6. Phi lah ban ïa pule lang ha kane ka por. Sngap ba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong. Shah shkor ba kane ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi ha kane ka por kaba kynta. Ki ktien, ki ktien jong U Blei ki ong kumne: Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pynkdang ïa ki. Kine ki kyntien ka pyndap da ka jingkmen ïa ka dohnud jong nga. Haba nga pule ïa ki kyntien, ka tngen ka mynsiem jong nga. Namar nga sngewbang bad nga sngewthiang ïa ki kyntien, ki ktien kaba U Blei u kren ïa nga, U Blei u kren ïa phi. Hangne ong, suk ma phi, suk ma phi ki longkpa, suk ma phi ki longkmie, suk ma phi ki khun samla kiba thngan bad kiba sliang ban shakri ïa U Jisu. Suk ma phi kiba kwah ban leh ïa ka mon U Jisu. Suk ma phi kiba kwah ban im bad U Jisu. Suk ma phi kiba kwah ban bud ïa U Jisu. Suk ma phi kiba kwah ban ïaid ha ka lynti ka jong U Jisu. Suk ma phi kiba thngan ïa U Blei. Suk ma phi kiba sliang ïa U Blei. Ktien jong U Trai ka ong, suk ma phi. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kyrkhu ïa phi, ka kyrkhu ïa ngi kiba pdiang bad kiba shahshkor, kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ha kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi kiba thrang bad kiba sliang ban shakri ïa U Jisu. Phi thrang, phi sliang ban shakri ïa U Jisu. Hynrei kane ka doh ka ïaleh ïa kane ka jingthrang jong phi. Kane ka doh ka ïaleh pyrshah ïa kane ka jingthrang jong phi. Te nga kwah ban ong ïa phi, phi dei ban sahtlarphna ïa ka doh. Phi dei ban sahtlarphna ïa ka doh. Te phi lah ban pyndep ïa kata ka jingthrang, ka jingsliang jong phi ban shakri ïa U Trai. Lada phim pat lah ban sahtlarphna ïa ka doh, phim ïoh ban pyndep ïa kata ka jingkwah ka dohnud ka jong phi, ïa kata ka jingsliang ka mynsiem jong phi, ïa ka jingkwah ka jong phi, ka jingsliang jong phi ban shakri ïa U Jisu. Lada phim sahtlarphna ïa ka doh, phin ym ïoh ban pyndep ïa kane. Te nga ong ïa phi, ngi dei ban sahtlarphna ïa ka jingsamkwah jong kane ka doh. Ki jingkwah jong ka doh ngi tip, dei tang kita kiba ïaleh pyrshah beit ïa U Mynsiem. Ki jingkwah jong ka doh ki dei kiba jakhlia suda, dei ban sahtlarphna. U Jisu u ong, haba phi shakri ïa U Blei, phi dei ban shim kawei ka rai. Phi dei ban shim kawei ka jingkut jingmut ban len ïa lade. Lada phim pat lah ban len ïa lade, lada phim rai ban len ïa lade, phim lah ban shakri ïa U Trai. Da lade phin ym lah ban shakri ïa U Trai. U Jisu u ong, uno uno uba mon ban wan bud nadien jong nga, ai ba un shim rai shuwa, un shim ka jingkut jingmut shuwa, un len ïa lade. Te u lah ban bud ïa U Jisu. Te u lah ban ïaid ïa ka lynti U Jisu. Te u lah ban im ha ka lynti U Jisu. Lada ngim nang ban len ïa lade, lada ngim pat lah ban len ïa lade, ngim pat lah ban bud ïa U Jisu. Phi kiba thrang bad kiba sliang ban leh ïa ka mon jong U Blei. Haba phi leh ïa ka mon jong U Blei, phi pynsngewbha ïa U Blei. Phi leh ïa ka mon ka jong U Blei, phi pynsngewbha ïa U Blei. Haba phi im da kata ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, haba phi pyndem ïa kata ka jingim ka jong phi ha kaban pynsngewbha ïa U Blei, phi shim ban pynrit ïa lade kum u khunlung ha khmat jong U Blei ban pynsngewbha ïa U Trai. Bad phi leh ruh ïa kata kaba U Blei kwah ïa phi. Phi leh ruh ïa kata kaba U Blei u da mon ïa phi. Leh naduh ka dohnud, leh naduh ka mynsiem. U Paul u hikai ïa ngi, Ephesos 6 dkhot kaba 6. Ym da kaba shakri ha khmat kum ki nongpynsngewbha ïa ki briew. Haba phi leh ïa ka mon jong U Blei, ym dei phin pynsngewbha briew. Hynrei ba phi dei ban sngewthuh ïa lade, ba ngi dei ban tip ïa lade, ngan shakri ïa U Jisu, ngan leh ïa ka mon U Jisu naduh ka dohnud. naduh ka mynsiem. U Trai kata kaba u sngewbha eh. Leh naduh ka dohnud bad naduh ka mynsiem ïa kata kaba U Blei u mon ïa phi. Te U Blei un sngewbha ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un sngewbha ïa ka jingim ka jong ngi. Lada ngi shu leh tang dep, lada ngi shu leh tang kata kaban pyndep tang ha khmat ki briew, ka dohnud ka long kaba ym don, ka dohnud ka long kaba thylli bad kaba suda. U Blei um pdiang kata ka jingleh jong ngi ïa ka mon ka jong u. Leh naduh ka dohnud, leh naduh ka mynsiem, leh da kaba aiti lut, leh da kaba ïeit ïa U Blei, leh ïa kata ka mon ka jong U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla kynthei bad shynrang, kiba thrang ban shakri ïa U Jisu, kiba thrang, kiba sliang ban leh ïa ka mon jong U Blei, kiba thrang, kiba sliang ban im bad U Jisu. Balei phi thrang ban shakri ïa U Jisu? Phi ïeit ïa U Jisu. Balei phi thrang phi sliang ban leh ïa ka mon U Jisu? Phi ïeit ïa U Jisu. Lada phim ïeit, phim kwah ban shakri ïa U Trai. Phi ïeit ïa U Jisu. Balei phi thrang phi sliang ban im bad U Jisu? Namar ka dohnud jong phi, phi sngew ïeit ïa U Jisu. Phi kwah ban don hajan. Phi kwah ban shong ha kjat U Jisu. Phi kwah ban ïakren parabor bad U Jisu. Phi kwah ban ïashem parabor bad U Jisu. Bad phi da kwah ruh kumjuh ban ïohi ïa U Jisu. Balei? Namar phi ïeit ïa U Jisu. Phi ïeit. Balei ba phi kwah ban pynsngewbha ïa u Kynrad jong phi? Balei ba phi kwah ban pynsngewbha ïa ka mon u Kynrad jong phi? Balei ba phi kwah ban leh ïa ka mon ka jong u? Namar ba phi ïeit ïa u Kynrad la jong. Phi ïeit ïa U Blei jong phi. Phi ïeit ïa U Jisu. Phi ïeit ïa U Jisu. Te phi kwah ban leh ïa ka mon ka jong u. Ha kane ka por nga ong ïa phi, ki khun jong U Blei, phi tip ne em? Ha kane ka pyrthei ong, ym don jaka ïa ki. Tang ki shiah kiba thar. Sawdong tang ki jingeh suda. Ki nongshun ki ker sawdong ïa ki khun jong U Blei. Te wat sheptieng, wat khuslai, wat sngewsih. Ngi don uba kham khraw. Ngi don uba khraw. Ha ka liang jong phi kiba ïeit ïa U Blei, ha ka liang jong phi kiba thrang kiba sliang ban shakri ïa U Trai, kiba thrang kiba sliang ban leh ïa ka mon U Trai, kiba thrang kiba sliang ban im bad U Trai, kiba thrang kiba sliang ban pynsngewbha ïa U Trai, kiba thrang kiba sliang ban ïaid ki lynti ka jong U Trai. U Blei don ha ka liang ka jong phi. Haba phi mynta phi shem ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, naduh ba u la ktah ïa phi, phi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, phi tip shakri ïa u. Lada phim pat pdiang ïa U Jisu, phim pat tip ban shakri ïa u. Sa kawei shuwa ba ngan duwai mynta jong phi. Shisien ba phi ïaid ïa ka lynti U Jisu, ka lynti ka jong U Jisu ka dei ka jingshisha, kaei kaei? Ka ktien jong U Blei. Shisien ba phin ïaid katkum ka ktien jong U Blei, shisien ba phin im katkum ka ktien jong U Blei, shisien ba phin kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, phi don ha madan thma. Ko ki khun jong U Blei, nga ong ïa phi, shisien ba phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ong, phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, phi ïaid katkum ka ktien jong U Blei, phi leh katkum ka ktien jong U Blei, phi don ha madan thma. Bad phi ïaleh thma. Hapdeng ka thma, ym dei ban ong ïa U Blei, A Blei, weng ka thma. U Blei um sngewbha kumta. Hapdeng ka thma ong, A Blei, ai bor ïa nga. Blei, pynshait bor ïa nga. Blei, kyrshan ïa nga. Ïarap ïa nga Jisu. Ngan ïaleh ïa kane ka thma. Ngan ïeng ïaleh ïa kane ka thma. Ai nga ka jingstad Jisu. Ai nga ka jingshemphang Jisu. Ngan ïeng ïaleh ïa kane ka thma. Kumta phin duwai ong, kumta phin ong ong, U Blei u sngewbha. U Blei u shem sngewbha. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. U Blei un long ryngkat lem bad phi. U Blei un ïalam ïa phi. U Blei un pynshait bor ïa phi, kiba thrang bad kiba sliang ha kane ka por. To ngin ïa duwai. To ngin ïa pyndem ïa lade. To ngin ïa pynrit ïa lade. Bud kane ka jingduwai jong nga ha kane ka por. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Trai, nga shong ïa ka kjat jong me. Nga pynrit ïa lade. Nga pyndem ïa lade. Me ïohi ka dohnud jong nga. Me ïohi ka mynsiem jong nga. Me tip ïa ki khlai ki jong nga. Me tynjuh ïa ki. Shisha Trai, nga thrang ban shakri ïa me. Nga thrang ban leh ïa ka mon jong me. Nga thrang ban im bad me. Nga thrang ban pynsngewbha ïa me. Nga thrang ban ïaid ïa ka lynti ka jong me. Jisu, to kyrshan ïa nga. Jisu, to ïarap ïa nga. Jisu, ai bor ïa nga, ïa kaba nga lah ban sahlar phna noh ïa ka jingsamkwah ka doh. Ïarap Jisu ïa nga. Nga nang ban len ïa lade ban bud ïa me Jisu ba ïeit. Jisu, Mynsiem Bakhuid, sngewsynei ïa nga. Haba nga ïaid, haba nga im katkum ka ktien jong me, ngan kohnguh ïa ka ktien ka jong me. Nga sngewthuh nga don ha madan thma. A Blei, ka bor briew jong nga kam long ei ei ruh em. Ngam lah ban leh, ngam lah ban leh da ka bor briew jong nga. Ngam lah ban ïeng da ka bor briew jong nga. Ngam lah ban ïaid da ka bor briew jong nga. Trai, nga duwai, to ïarap ïa nga. Nga tip A Blei, khlem ma me ngam lah ban leh ei ei ruh em. Mynsiem Bakhuid, shim ïa nga, hikai ïa nga, ai nga ka jingstad, ai nga ka jingshemphang. Bad ïalam ïa nga ruh ko Mynsiem Bakhuid, ïa kaba ngan ïoh ban pyndep noh ïa ka jingkwah jong nga, ïa ka jingthrang jong nga, ïa ka jingsliang jong nga ban shakri ïa U Blei jong nga. Jisu, ka jingshaniah jong nga ka long ha me. Nga da aiti lut da met bad mynsiem sha me. Pdiang ïa ka jingduwai jong nga Trai Jisu. Na me baroh nga pan ïa kine. Nga ngeit ha kane ka por phi ïa duwai lang bad nga. Phi la ïa duwai ha kane ka por. Te to shim bynta ha kane ka por. Duwai ha kano ka jingsngewshem mynsiem jong phi. Duwai ha ka jingïalam ka jong Mynsiem Bakhuid. Duwai ha ka jingdon ryngkat ka jong Mynsiem Bakhuid. Duwai ha ka jingdon ryngkat jong Blei ha kane ka por ba mynta. Ïa kaba ngan kyrshan ïa phi, ïa kaba ngan duwai na bynta jong phi ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Haleluya, rabba shande rala maso kora bakhayanda rabba shande. Trai, nga duwai na ka bynta ki longkpa, na ka bynta kine ki longkmie, kiba thrang shisha bad kiba sliang shisha, kiba thngan shisha ban shakri ïa me. O Mynsiem Bakhuid, ïarap lem ïa ki. O Mynsiem Bakhuid, kyrshan ïa ki. O Mynsiem Bakhuid, ktah ïa ki. O Mynsiem Bakhuid, pynsleh ïa ki. Mynsiem Bakhuid, ïarap ïa ki. Blei, ïarap lem ïa ki ko Trai, ïa kaba ki lah ban shakri ïa me, ïa kaba ki lah ban shakri ïa me. Trai Jisu, ai bor ïa ki. Pynshait bor Blei ïa ki, ki lah ban shakri ïa me. Trai, ïarap lem ïa ka jingthrang bad ïa ka jingsliang ka jong ki, ïa kaba ki da kwah ban leh ïa ka mon ka jong me. Trai, nga duwai, nga kyrshan ïa kane ka por kaba kynta da ka jingduwai na ka bynta ka jong ki. Trai, men ïarap ïa ki, ïa kaba ki lah shisha, ïa kaba ki lah Trai ban leh ïa ka mon ka jong me. O Blei jong nga, ïarap ïa ki, ki lah ban leh ïa ka mon ka jong me ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ïarap lem ko Trai ka jingthrang jong ki bad ïa ka jingsliang ka jong ki ko Trai, ïa ka ban im bad me ko Trai, ïa ka ban ïaid bad me. Shimti ïa ki ko Trai. Shimti ïa ki long kpa, shimti ïa ki long kmie ko Trai, ïa kaba ki Trai kin im bad me, ïa kaba kin ïaid bad me Jisu Blei jong nga. Haleluya. O Pa ba ïeit, ïarap lem ïa ki ko Trai. Isynei lem ïa ki ko Trai. O Jisu, ba ka jingthrang bad ka jingsliang ka jong ki ko Pa, ban pynsngewbha ïa me, ban pynsngewbha ïa me Trai. Kyrshan Jisu ko Pa ba ïeit ïa ki ko Trai, ïa kaba ki lah Trai ban pynsngewbha ïa me. Ki lah Trai ban pynsngewbha ïa ka khmat ka jong me. Jisu ba ïeit jong nga, haba ki ïaid ha ka lynti ka jong me, haba ki im ha ka lynti ka jong me, haba ki bud ïa me Jisu, Trai nga duwai, men ym ïehnoh ïa ki Blei jong nga. Trai ïarap lem ïa ki khun jong me. Trai isynei lem ïa kiba thrang bad ïa kiba sliang. Trai sngewsynei lem ïa ki ko Jisu ba ïeit jong nga. Haleluya, rabba shandi. Trai, uno uno ba kohnguh ïa ka ktien ka jong me, kino kino ba kohnguh ïa ka ktien ka jong me, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, kiba kohnguh ïa ka ktien ka jong me, Trai nga duwai, men ïarap ïa ki, men kyrshan ïa ki hapdeng ka thma kaba rhem ka jingim ka jong ki. Trai nga duwai, men isynei ïa ki. Trai pynsleh ïa ki. Trai pynkop bor ïa ki. Trai kyrshan bor ïa ki. Trai ïarap Jisu ïa ki. O Blei jong nga, nga ngeit me ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi. Me shahshkor ïa ka jingduwai Trai. Khublei shibun Jisu ba ïeit. Khublei shibun Trai. Na me nga pan kane ha ka kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, bud ïa U Jisu. Shakri ïa U Jisu. Leh ïa ka mon U Jisu. Ïaid ha ka lynti ka jong U Jisu. Pynsngewbha ïa U Jisu. Kohnguh ïa ka ktien ka jong U Jisu. Leh katkum ka ktien ka jong U Jisu. Wat sheptieng, ka jingkular ka la don. U Blei u ong, nga long lem bad phi ha la ka sngi. Ngi don uba kham khraw, uba khraw, uba lah ban ïarap ïa phi, uba lah ban ïarap ïa nga, uba lah ban ïarap ïa ngi, u dei U Jisu. Wat sheptieng haba phi shakri ïa U Jisu. U Jisu u don ha ka liang ka jong phi, U Mynsiem Bakhuid u ïalam ïa phi. U Blei un da kyrkhu ïa phi, U Blei un long ryngkat lem bad phi ha ki por baroh. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.